Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam takasni. Ka jinget bet kasuk hakaput Asam Meghalaya kalangat ha ka jinget ken an menta kasni. Hadin komba saus pa angut ki pat ba nagasnong lapang am bat kisnong ba marjan kilalet ban pinpra ya ki ding balathung da ka sarkar Asam ha ka jaka ka bradangdon ha ka jingya ka ja. Kadgum ka jingtip balayo alum kite kiding kidei ki balathung hapo ka afforestation project jong ka Asam ha ka than ka bala jumi ki jing persha namar ka kenthop ya ka jaka bradangdon ka jingya pher jingmut hapteng ki arjila ki Borsan Shar district na West Giant Hills Meghalaya but West Karbi Anglong Assam kilalet marmar syakate ka jaka bat la persyang ban pinbet ya ka jingya kenan bat pinpra jubor. Da kejingya trailang ki bor pulit bat kinong mi kmat kilala ban pinja atikna ya kipat ba bat penyat bet da ka jingsung. Kadkum ka khubor bala penmena da ki Borsan Shar menta kapor bun na kipat ba kilalet no bat omdon jingjia jong ka jingya syo ne ka jingya kendu jing minsaw. Ka jing persyang ban pinbet ya ka jingya ka jia kapun kadang yat hagi benta ba pher jong ka jela. Henry ka jingya ro kendit jong kum kine ki jingjia ka pen i ya ka jingdon kam ban weng no ya ki jing e ki blane bun snem.